Blay ula kerku yangi bangedang yo pan ya kani custom kabakaman bangenya tay banya selok sipur na kani ka kdien ka jang blay hagani custom inya pen lingkon say kini ki artli ki kentien na kani ka ju kerkon ka bangalabu na ki kalatia kal nang basan kerkon ka arwa kita ki kentien ki ong ka jing yai ne bat ka jing jam non ini pen ningkong ya gani ka kentien ka jing yai ne abang ipuli na gani ka kentien ka jong blai na ka gospel kat ko mo yones kal nang ka pakhasan kat khat ka banikong tatar hang tu yu i bo jisu u ring nuksa yalde kumu tau ding so wan ubasisha ukpa kum munong sumar briso bat mangi ngilong ki tenan jong uding so wan ki tenan jong ding sowan kimla ban seiso naladehi bat kila ban yam terkhong no sendon lada kimdon ya kata kejing yai ne hagaman ka jong ding sowan kumta kani ka tho yang iki kristan bang ngilong kum kita ki tenan jong utra jong u Jesus Christ klem ma u nginam la ban le eru em ban ngila ban yam terkhong no ru ha ka jing long jing im kaba kerja mesim kejangi ini kaba Kristan udai bandon kalong ban ngain bat syania skam au Jesus Christ wan hapdeng ki karyong jong ketika pertai ki bawan ban be kertem ban tham ban pen kolon no yangi ladangi ini skam ha kejangi au Jesus Christ ki bor jong ketika pertai ginumla ban penya klan no yangi na Jesus ubalong uding sowain ubasisha i sibun kijing ikai bat kijing yalap ki babun rukom hagiri gisngi ki por ki pamenta lengba ki ni ki mobile phone ki bangi yopet ki balakam yalde bagi de kita ki reuniam ki basisha enrei ki paralo ki ba iken mau balada omdan ukres lani omdan kata kijing yaine ha kijing hikai kajong Jesus Christ kita ki long tang ki jing syukur kumta kum ki kristan ka jing yai ne ka dei kata ka jing syania bat ka jing ngauskam ka jong i ha ki jing hikai ka jong Jesus Christ u Joshua upan pau si syayal di bau don ka jing yai ne bat ka jing skam ka jing ha u blai klam kan radian kum juru pol ru utho ha ka siti ka jong u syau Timothy daga bau kentu haga bajit iki nong yalam wang ban pen om ya kata ke jingstan hendra iki priu ki bala ban syania adangi pen ke siti ke ba asau Timothy kal nong ba ar kat kat ke ba ar bat kita iki eru ya ki ba mela yo sngo nanga pedeng pun kisaki ya kita ken tu men IT haki priu ki bala ban syania ki bala ban hikai ya ki weru dei tang kita ki badon ya kata kajing yene kapaskam bala ba omla ban penki manu menuru bat kita ken kidei ki bangila ban syania bat kani ko wei ka bentapan kajing jamnut kajing jamnut kat kum ka ktien ka jang oblai kadai kajing long ka ba pendamrit ha ka mon ka jang oblai kajing jamnut ka pen pauru ya kata kajing don kajing palai mensim lani ban kongu ya ginong sensyar ban kentain na kajing ya kaja kasiti apostol Paul syau Titus kal nang ban lai ka khat ka banikong pat ka ar do ken mau ya ki to pen kan mau ya ki ban pen hapo yalde haki nong sensyar bat ki badon bon bat ban blong kita ki ba kloi ha ka jingle ba paro ban om krensnio yanu yanuru ban om long ki bayania andai ki baya sya daga ba pen i ka jingjam nuot paro sya ki brio in don kam ban long ki ba jam nuot namar uji su hikai yangi bangin long ki ba jam nuot daga ba wang sung ki ba jam nuot naba kine yo ya ka kendo dei tang kita ki badon ya ka jam nuot ki bala ban perit yalde ban pendam hakaman ka jong blai kin long ru kita ki badam ya ka pertai baro
Kajing jam nuan kalong persya ya kajing sarong. Kajing jam nuan kalong kajing persya ya kajing ngomeng. Kajing jam nuan kalong persya ya kajing ngau hangamai. Kinong buot basi siya Jesus Christ. Kidai ban long ki ba jam nuan. Namar haka kadon kajing kerku na oblay. Kajing ruai sam udebet kabalai panyo. Kakren siapang kata ka ampun. Jong kita ki boman ki ban yo iya ganong. Bat ka bainong jong ki baryo blay. Ki baryo blay kin yo kerhai ya kajing kerku na oblay. Ki perlong ki ba iye. Ki ngi susi bahagi ni ki sngi ki por ki bomanta. Ki yeng ki sam ki jong ki pat ki pra. Ki snong ki tau ki pat ki pra ki don na preng ki jingele. Wat ki balang ru ki pat ki pra. Katau ba kalong namar ba kam don syo kata ka jing jam nun. Lapan tam i ki don nun. Satang da ka jing ya bisni ka jing ya pihun. Lapan dam ikadonot kejongi dagijing kwan mentoy siman. Lapan dam ikadonot kejongi dagijing kwan bor. Komta sa sisian kading panau Jesus Christ kapan pau ya kata kajing jam nuan. Bat ya kata kajing pendemren kajong Jesus Christ bansya halor kading pana. Abang ipulin agni ketian kajong oblay. Ke kitab Isaya kalau nong kabasan pulai ke dekat kabanyo. Laban ben ya penban ula penren yalde. Bat simla ang la kesentur. Gum ikun lang bron. Balaya lam siang kejing penyam. Bat gum kalang bron. Kabas ngabjar hakman kinong otsnyo. Jong kasisya sim ang la kesentur. Damar kata kejing nuan. Ki parama long ki ba i kamdai ka jing syaram no ka jongi kenrai ka jing jam nuan kadai ka jing chom ka jongi kum kita ki nong buat ka jong Jesus Christ ki parlong ki ba i yang in ya dang ni sakman dang ka jing ya ne skam ka jing ngai ka jongi how Jesus Christ bat da ka mensim ka jing jam nuan dongin pen pau sya kata ka perthai bangi don ya usa Ubatray man sim. Ublay un kerku. Un yaram yangi un pansyat bor yangi. Bangin don ya kata kejing ini. Bat kejing jam nuhun. Daga bata keburom kejing u. Tungin ya pendam kejing tuai. Ablay bok pa jingi babeneng. Yaingu sa hisin pat ko kerat agani kapur. Bangi yo ban sngam bat syaskor ya gani ketian kejaume. Kapala hikai yang iku keran bangin dan ya ketang kejing ya ini skam tanghami ya kejinget kejongi tanghami bangin sno bet tanghami atrai bat bangin donru ya ketang mensim kejing jam nuon kat bangidang im dang sa hagani kesla jo gani kepertai penlam yang idu mensim jo me ku keran bagi so kejong mensim kin trai sisa hagido nuon bagi mensim kejongi Sengawa yang kita kot kerpat akan kapur. Ha kerteng Jesus Christ ngiduai. Amen.